U Conrad Kongkal Sangma u la ong ba ka sorkar kan ai da ka jingpynsaja kaba tyngeh ïa ki briew kiba don kti ha kaban pynbthei ïa u bom improvised explosive device ha Ïew Mawlong. Bad u la ïathuh ba ki pulit ki la ïoh kem ïa bun ngut kiba don kti ha kane ka kam sniew. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u Conrad Kongkal Sangma u la ong ba u la ïoh ïa ki jingtip ha ka miet jong ka Lahsngi U Blei ba bun ngut ki briew ki la shah kem mynta bad kin shah pynshitom katkum ki kyndon aiñ. Bad u la pynthikna ba ki briew kiba don kti kin shah kem lut bad ki pulit ki la treikam stet bha na ka jingïoh ki khubor na ka tnat syntiat bad da ka jingpyndonkam ïa ki kor jong ka juk kaba mynta. Haba kylli la ka sorkar kan dang bteng mynne kren ïasuk bad ka HNLC, khamtam haba la suba jur ba ka HNLC ka don kti ha ka kam pynbthei bom, u Myntri Rangbah u la ong ba kane ka dei tang ka jingantad, kumta um pat kwah ban kren ei ei ïa mynta. Hynrei un sa kren hadien ba la dep ban pynthikna ryngkat bad ki sakhi satar halor kane ka bynta. Ha kaba ïadei bad ka jingthmu ban pynkynriah noh ïa kiba shong basa ha Them Metor, u Conrad Kongkal Sangma u la ong ba ka sorkar jylla ka la jan dep artat ban ïoh pynbeit noh ïa kane ka kam ban pynkynriah ïa ki 342 tylli ki longïing na Them Metor. U la ong ba mynta ki la don ha ka khep bad kaba sah ka dei sa tang ban shim ïa ka rai bad ki nongshong shnong ki dei ban ïaroh ïa kane. Bad u la kular ïa ki nongshong shnong ba ka sorkar ka la shim khia bha ïa kane ka kam. These are basically all informations that come in. As I've mentioned to you again and again, these are, you know, individual incidents that happened. Intelligence is a very large word. It is very easy for you or anybody to just come in and use this word of intelligence failure. You have to remember that we receive maybe around, you know, thousands and thousands of inputs every day, and we screen through them, we go through them, you know, the reports that we get, whether it's the police, you know, through the, you know, different technologies that are available with the police today. It's very complicated, and you will appreciate it if, you know, if you sit one day and go through it. So it's a very complicated thing. But in those complications, there are a lot of things that are neutralized and that are controlled by the police based on that intel. So therefore, there are situations this has happened. But what is more important is that, you know, there was no casualty, number one. Number two, that very swift action was taken based on intel and based on the intelligence network that the police has and the technology that they have. And, you know, a lot of people are, in fact, as I said, now been arrested, and, you know, tough action is being taken. And as I said, we will ensure that the people who are responsible for this are caught. So I cannot say on suspicion and on, you know, unclaimed overall claims that cannot be backed right now with evidence. So yes, there are certain, you know, thing we have made forward. We have, you know, done our research and inquiry and everything, and the intel is indicating to certain, you know, individuals and groups. But without full details, it will not be proper for me to say anything right now. The police is doing an inquiry. A large number of people have been arrested, and even last night I was updated, even as far as even 12 o'clock in the night, I received phone calls from different officials from the police informing me about the different actions that have been taken. And hence, I'm monitoring the situation very, very closely. We are doing a lot of work. I cannot share all the details with you right now, but there's a huge exercise that the police is conducting, and they are successfully, in fact, they have done a number of things, which again, as I said, on appropriate time we will inform. But we are on it, and those individuals who are trying to create this kind of problems will ensure that they are caught and action is taken against them. Well, 50 years this has been there, and you will appreciate, and the state and the people will appreciate that for the first time, actually, there's been a serious move by any government to relocate them. When we are trying to address a complex situation like this, there are complexities that we come up with. So therefore, obviously, we would want things to happen in the next 24 hours. But there is a reason why it did not happen the last 50 years, because of the different complications that were there. And you must appreciate the kind of efforts and the work that is going on to resolve this in the most amicable manner. There are many, many factors that affect this. It's very easy for anybody to say, "Ki, solve it today, solve it tomorrow, solve it day after." But you need to look back at the history and realize that this is a very complicated problem and situation with many, many different angles to it, many, many legal issues around it. And we have to work around all these issues, take in account all the sentiments and everything, and come up with a solution that is going to be the most appropriate and most acceptable and most amicable in nature. And hence, it does require time. So therefore, in spite of all the efforts that we put in, we need to realize that these kind of situations will require time to resolve. We are almost at the point where we are close to resolution, and the citizens must appreciate that, and I'm sure most appreciate it. But let me assure the citizens also that we are on this, and we are very close to finding a solution, and we will be finally able to take the last bit of actions that are left to be taken and resolve this at the earliest.